jong district sports officer EJHD district ben ha ka art nai tering but lai pho tering nai la kala Pynlong ka jingra ke ka national sports day la ni ka national wide celebration of sports spirit and unity ka kandai terek nai la ka deiru ka sni ka ba ka ri bro ka we ka kan mau ka pang ni ka si kha jong we klori le kai hockey major Dian Chan but ha ka ba kum ka ni ka sni la jupalong ya ka program ba pang ha ka ri baro ka we ya ka ni ka limpong ya ka sports la pen kot pat menta ka sni lai pho terek nai la malan football ha ding shin rom ha ka ni ka limpong le wan bon ngot ki khynnah ki ba kan thop ru ki khynnah ki ba dangret ki ba na grassroots but ki khynnah ki ba na ipatha society aka program la Pynlong menta ka sngi menteri ka soccer jila uba deiru UMLA jong ka clearyat uba kermen shila ula long kom kongsan but le don lang ringkat SDO Sadar EJHD district Manish Kumar IS ka district sports officer EJHD district ka kong Stephanie Rapsang kinong kit kam but kitukhat jong ka EJHD district sports association uba ES Sapo uba day president jong ka epatha society na EJHD district ki judge jingile akai sports bala Pynlong hakini ki arsengi ki kentop ka jingya marathon ka ba 10 kilometer ka football ka ba sangot shiliang ka maupan itan talai ka race ka ba sanpo meter ba chispa meter ka volleyball bat ka Khelo India bale shimbynta da ka rambai Khelo India Center bat ka Khelo India Sinrat nakalyang ki shinrang ki bala job aga jingya marathon ki kentop samla kner lang power ubala yo ba ningkong ba yo khuru ya ka song pisa ka ba nyo hajar tingka u rishan miki ringklam ula long ba at bat khor ya song pisa ka ba san hajar tingka bat usting power ubala long ba lai bat khor ya ka song pisa ka ba lai hajar tingka nakalyang ki kenthai ki bala job aka jingmare marathon ki kentop ka pernai kendian ka balong baningkong bat khor ya ka song pisa ka ba nyo hajar tingka ka dani kendian ka long ka ba ar bat khor ya ka song pisa ka ba san hajar tingka bat ka useful kendian ka long ka ba lai bat khor ya ka song pisa ka ba lai hajar tingka la sam ya ki trophy sha ki ba jump aka jingina ka sports prepare but la samru ki jing ai snow pa sha paro ki bala one minute shimbynta aka ni ka lampung hele ka sports Kamu orang celebrate di yang national sports day sau kemeni nin gesngi to celebrate wa kitpo kirwiang i kini gejing emlang yung in ne gesngi to du gejing ye chiam he handai ku imensin lang ev but how eminu i doubt yung pi gejing yung pi siao ba lai chkmat pensniao ya DSO embrom yung i but kam ju kinu we jan pi ki coach yung pi yo lesi boy sorom pi pensniao che ki officer langba ki coach yung pi ongsar ngai te jing yung a khana ba iki jing bi kita perchang yu lali thui pi kete galat keluti moi pi wato i chispa persen yu le na dong chedong pi hendri perchang i chispa hi yu le ya ko em kam ni benta u achieve ya goals tengam em do jing kermeno long ba yong pi wa yo i ya ki players ki wan ra nam ya ki East Jante Hills yong i best of luck ha ka jing kre chitom ko yong pi kam tam i ku play ki coach yong i woro ki bi chimbenta tiba yo man go e ba deal bagi players ki yong i di bahai le dang bon gi dang khian mo gerta e bahai pi tang wan ri ke jing kre chitom gi yong pi man go imensen bat kam jule ko yi wan ra jing job ne woro kini association yong i ku em talang kam tam football association yu bon gi em lang ni
em lang chirui bat kamju kibi taban ki disiplin la yai madam DSO kamju Usar Manish Kumar bat yai kong meliang